Kat banganang me na laying halinti barit panlej kai stesen Mairang. Bat onda poi hajan stesen idon iwe dukan barit tinggal tit kwai hang ta sipo tingka kenang bangan yok ban ba melen. Kat banganang yaj kai stesen Mairang kendet kensan ngalai kenduk yewi kong thei bat itai kong thei ro ba i lui i jam not bat i tips ngi sha ngala kali i kong phimut panlej cha ei bat la juba pa imut panlej nong stoin ngala kali biang i phimut panlej le ayu bat i laong bangamut panlej kai haying mekha kat banginai kren khana hangta sibun kibru kilape yangi rengam don jing sophare kata ngala kali biang i hato piladon khon dang marwei ma iru la jubab baya mentang ngadong long bait marwei namar kijing haying asem wat lang ngalai kren khana shane shatai ro kijing mur jing perkhat klastang maso tenat yaka dai hang tang lastang ban pan ya nomor phone jung i bat ma iru ila ai de kijing sngo tenat hadin san banai bangilai lang nyemla ban cuy ngap jan lendet selendet ngila kwa ban yo bani kendo biang khnang bangin yo bani kren khana haka wikas ngi ngalalej bani kendo asor shelong batang mare poi kli yo ilaya werenga bandaj bamja shamot pran namar bagi dukan ki kham tador kat banginai kren khana hapo dukan ila ong nga bai kwa ban le jalam no saying jong i nrei ngala ong i ap ngana phone ngana pentip swai imei mar yo le se empat pha yanga hadin bangalai kren sani bha pat imei nrei kamsha satya yanga bangan lej bot no i ban kata kacing i jungai i kamla syuk banaya cengai hang tang larai banganum sngap i mei wat lai khang ngiru ngi klam syong kai slam ngilale thet jing thet swa hayo bat ondala dep thet ngilale no sakli yo da ka sumo ngla syong malai phai slash nong i bai ba pli kidon ki ba syong kalilang hang ta kila kali sha e phimut ban lej bat hang no phin yar ngala jupa phang ta bangamut ban lej semau play tang supoi hayeng jong i ila ong yanga bangan syong kai swa bat i mei jong i namar ba imut ban lej pet yaki kam gi jam khnang bangin yo bane kran khana hadin dei hangta banglas tang ban yo bane kran khana bat imei jong i bai sapoi thu khana yanga bai men kpa ila da pet kat to kan snam man shwa nakida bomya bet haying asem bat kata kaching thu khana jong i kladung ngak ke kaman sem jonga deiru hangta kelas tang man penbi janga da kumne kumtai bai mat kadon aa na kamanta jonga ngaruk ngastang man yabi jai namar kadur kadar jong iru wow kadang tip top ha hang tang akan mau iwe kenten baong I love you more than I can say ngamut ka khon ngayo panban ya ka kemi ngait bakan de ka banta ba ka singkrung kala tho ngamdon ka jisularan wala ka perthai ka ben ka keno